Gede ke Akashvani Shillong ke khubor ban puli di Khasi jana kimat bakongsan jo ke khubor. Sa pengkop buram Menteri Rang Bakdu Narendra Modi dah ke Civilian Award ke bahakli tam jong kari Namibia ha ke jinglet jungok ke jong ui kategori. Mentang si onon poi ke Menteri Pelatangka jong Sarkar India ke Nirmala Sitharaman Shillong ha ke jingwan jungok ke basausi jong ka ia ke jela Meghalaya. Ka jinsok kelawan paipat ha senang lapangap naki kendrum kendram ha jing ka japut ong usumbut Menteri Rembak ka Meghalaya uba singau balang dahar. Bat SOS sekolah ka jela Meghalaya bat ka Mother India Farms dan Bengaluru ban kenti wi kur komrep ka baklem ada wai da ka sedang da usok turun kau na ka jela. Ki khubor ki babnia. Menteri Rang Bakdu Narendra Modi ula syak penkut buram da ka khusnam Civilian Award ke bahakli tam jong kari Namibia ka Order of the Most Ancient Wilbertia Mirabilis kum ka jing itu ye usinyang jong u ha ka bapen klan ye ka jing dei pedang kari India bat kari Namibia. Ketika khusnam kadai ka ba arpunyo ka ba Modi ula yo pediang ne kibi kiri ke perthai bat kadai ke basau naki khusnam ki bola yo pediang ha ka jinglet bari ke jong u menta ka kenti. Menteri Rang Bakdu kari India opan par ke jong songu ya ke sarkar jong kari Namibia bat dikipat nong song snong jong kate kari ha ka bola ongru ba kate ke jing sa penkop buram ka bola yo na kari Namibia kalong ke jing pla na ka benta ka jing long paralok ka banne junam ha pedang kari India bat kari Namibia. Modi ulah kedau bat bengken mau bakari India bat kari Namibia kilai kersan iwe naduk ki por baki ki artli kiri ki dan hapedeng halaka jong ka jingile la lut kari India bakari Namibia ning kesi kilai soi ya ka sekolah resotu jumut ni ke MOU ku bakongsan ha windok ha ka jingle jungok ka jong Menteri Rang Bakdu Narendra Modi syakate kari ki sekolah ki blai soi ki kentup ya ka jing thau ya ka Entrepreneurship Development Center batru ha ka ji trelang ha ka liang kalat aju sumar bat haki dawai desin kari Namibia klay so langru ha ka sinjam Coalition for Disaster Resilient Infrastructure kata ka jing trelang ha ka liang ki jing te jing sna ki ban la ban shan ha ki jing ja lenshop ki bor mariang batru ha ka Global Biofuels Alliance hadin ka jing so yi ki so sekolah ki bakongsan lapan buat pat dah kijing keren habdeng Menteri Rang Bakdu Narendra Modi bat ke Presiden Jokeri Namibia kani tumbo nandi ndatwa kum ka kli du nongelam jong kitiki atli kiri ha ka jinglet jong u sa Namibia Menteri Rang Bakdu Narendra Modi ulale buramru ya ukpa Jokeri Namibia usam nujoma ka jinglet jong Modi ya keri Namibia menta ka kenti kalong kasin benungkong ka jong u dan let kategori kum ukli nang sensar kari India bat ulong ru Menteri Rang Bakdu balai negari India uban let jungo ya kari Namibia hakini kilai husnam ka Menteri Pelatangka jong Sarkar India ka Nirmala Sitharaman kan wan poi hanang ba Shillong mentakasgi ha ka jingwan jungo ka sausi jong ka ban penklan bat kenti su ye ki benta ba per ki bakentup ye ki jing te jing sna ha ka sengkam sengjam bat ha ka liang ka lariti jong ka jela Meghalaya ka menteri kan pliru ya ka Polo Shopping Complex ya ka belatei ha ka thup jong ka Smart City Mission bat kan longru ka kongsan ha ka jingelang North East Round Table halor ka PM Internship Scheme ka banlong ha Courtyard Marriott ha ka jingwan jong ka Nirmala Sitharaman on play bat pelajru ya ka IICA North East Conclave Arjar Arpusan ha IIM Shillong bat ka jingpli ya ka lempung peninam ka balabay tengka da ka IFAD ka Meghalaya Livelihood and Access to Market Project MLAMP ka Sitharaman kan buuru iki maunong rim bantay ya ki SASCI Project hamau ka siyang bat kan lejungo ya ka maujrong si bat soara kabanong ka sinjam penskem ya ka thong jong ka sarkar pedeng ban kenti ka roi kaman jong ka jela Meghalaya habaro kiliang kari ka kubor ka wan shapi na ka Akashvani Shillong na ka Akashvani Shillong mentang ini beteng biang ye ki kubor
ki barangsa. Usumbut Menteri Rambak ke Meghalaya ubak singa balang dahar ula ong ba lala manonra ke jingsuk ha ke senong lapangap ke belong ke senong kaput ke badan ha ke tanya ke japut apa dengan ke Meghalaya bak Assam. Hadin ki jinghuri yura ki bela mi dan sen ha ke tiga tan ubak dahar ula lit jungot dala dia rengkat bakiwe di ki hek sarkar. Ha ke bau la penskem ba ke jing ajing ya dai ki pat nong som senong jong ke tiga tan kan long baro arpusa kunta. Ubak dahar ula long unong yalam jong ngan ong biang ketu badhar ubalong unong yalam jong ka West Jainti Hills Regional Border Committee ula ong ba ketiga than ha ka ba ka snong lapangap kadan kalong ka than ka badan ha pedeng jingi phe jungmut ka badang den kam su iki jingi kren penbek kibor pulit jong ka jela Meghalaya bat jong ka jela Assam da ka jingi trelang ha pedeng jong ki kenyai don ru ha ketiga than bantai ka jing sanya markeliang ubak dahar la ai ke jengkular bagi pat nong rep kim dan kamsu ban septing hendai kilala ban let selagi lengka da ke jeng sengan ki jeng keren penbet ba ke sarkar Assam kindang yai beteng da ke jeng sumu ban wan rapat ke jeng sup ke ban net sendan ha ke tiga than ya ke benda ke bayi dei ba ke senong rata cera la dep penbet ba ke barang ya seprang menta ha ke jeng keren penbet ke long ya ke kanduli psiar bat ya ke blok 1 Ka sarkar Meghalaya kelai soya ke soskular Memorandum of Agreement bak ka Mother India Farms ke bana Bengaluru na ke bentaban penklan ya ke jing salan ye ki marrep bam ai dawai da ke basedang de ki sok turun kau. Ketika jing ite kular ke bala le da ka Magnolia ka penyeso ya ke Mother India Farms bak ka Tumanpo Anglong Organic Farmers Producers Company ke bana Ribhoi District ke bami khmat ya kumbalai spangut kinong rem. Ka Mother India Farms kan ai ye ki sernot ye ki jingkai pentibin bat ye ki jing peniat ye ki mar na ka benta ki nong rep da ka baterwai ka dor ka bakham he ye umar bakham ba Secretary jong ka tanap ka rep riang jong ka jela Meghalaya u Vijay Kumar ulong ba ka thong jong ka te sinjam ka long ban kenti ka yo ka kot jong ki nong rep ka jela leng ba ka lat peniat ye ki mar ba ki peni sa ki yo jong ka perthai Katuman po kaba hapo ka MOVCDNER kalala ban penio ikinong thiet ki bakham he bat kalala ru ban peni ki marep ki bakham ai baklem ai dawai ka jingeso ye ketika soskular kai hap rengkat bat ka Pineapple Festival arhajar arkusan Menteri Kepuli Putih juga Sarkar India Dharmendra Pradhan haba ajin keren ha National Workshop kaba lalong ha IIT Delhi nim kesngi ula khot la were ke jing peni so alang ye ki jing hikai ki jaka puli bat ka bha ka miat ha ke emlang sa alang na ka benta ban la kan jo ye ki jing dan kam ha ke jing klan jo kori India haba keren ha kelempung ke bala penlong halor ka phang Future Ready Energy Education Menteri Kepuli Putih juga Sarkar India ula banjur halor ke jing dan kam jong ki sinjam trikam ki bedai biang kat kum kejuk menta kat bakari India kadang ya seprang ban kenjo e katong net zero jongka kabala temu bakan urlong kat ausnem arhajar new po ha ka baulo ong bakari India kadan ha ka kedan kabala he pedeng kiri ki perthai kum kanong pendan kam ni kanong thiet haba aji ro alor sinjam ha kalian Kepuli Putih upradhan lo ong ba kate sinjam kan yarap ban ai ke jing jing start leng ba ka thok Kepuli ka ba khlan bor ha ka thok puli jong kari ba kan lam leng tiru sakiru kom trikam ha ka sinchar khadar hadien habut ka sarkar Meghalaya ka ile teng e ban pen priang ya ke jing pen slur ke jing pen dan kam no de ki kali ki baya da ka body electric khnang ban la te la kam ye ke jing kham nya kali ha ki surok bat ya ke jing pen jaklia kali air ha ka workshop ko bala long nim ke sngi halor ka phang electrifying Shillong uskatri ka tana transport u didi sangma ula kedau halor ke jing suki ha ka jing ki ke jing dan ki kali EV wat da pedeng ki jing terwa ki ba bonjat bat la banjur ke jing dan kam bantau ki kam ki jam ki be deidur bat ke jing pene pesai kamariang ki balatip kum ki green jobs bat ban kuntup iki samla jong kathan ha ka ba sna maramat bat ajing sakri ha ke jing peniat ye ki jing trei kam ki kali EV u assistant transport commissioner u edi tengkan ula kedau lor kimat ki be de ke jing duna ke jing dan ki jakapen kali ni ki charging stations na ka bentaki kali EV bat ke jing ram dor jo ki te ki jak kali katu ni ke khubor lakut ke belawan sepi na ka Akashvani Shillong